Kaseng jong kinohikai jong school ad hoc ki bahapok kalama jong Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM. Hadian bagi penlong ya kejingi ki de kebesyong kelan mongor rajan Shibanai menta hakmat ke office terekam jong ke embos hasilong. Bandawai ke hok jong ki menta kilarai ban penbut de kejingi ki sada kejingiat pat ba bat kejingi lang ke bahaya hagenong ba silong ke ban sepenlong ha ke arpuar terik menta ubnaya yong arhajar arpuar. Ya kene lepen benar de ginong yalam jong FASTOM ha kejingi kenduk bagi nong pathai kubor ha ke arpau terik menta uyayong arhajar arpuar hasilong press club. Hapok kejingi lam jong Vice President jong FASTOM merengkat bat unong ai ketien jong nega kenhuan ha kejingi kran bagi nong pathai kubor klewer ya ginoi kai skul na kaleng kejela bagi nong kersa ne kejingi ki bat kumjo la kerpat ru ki kena skul berim jong skul ad hoc bagi nong kersa lem ginoi kai kanang ba kejing dawa jong ki kan long kebajob. Ki jing dawa jong FASTOM kilong ban kentiu kerdan no ya ki skul ad hoc sya ke skul deficit bat ban kentiu no agajing siu tulop jong ini kai skul ad hoc kaba ke sorkar mentala lai snem kala aiktien niki bandang bishar benia ya kini ki jing dawa ti hadian kata ngilai don no ya kan ka sit in demonstration nanti ya khmat jong ka embos office bat la Shibanai ka sorkar kampat don kata ka response naka ti kumta ha kani ka arpu artarik jong u April ngin sa pelong biang ya kani ka jingyalang ka bahe bat ngin sa ya chanon ru da ka rally ha kani ka jingyalang ngila ya wer ya baro kinong hekai ad hoc na baro ka jela mekha na ka jela Meghalaya hi baro ka we ha ka bangi don kumba pra jar ngut kinong hekai ad hoc bangila ya weru ya ki kena school ki bade ki ex students baginya wan baginya sno tilang ha kani ka jingyalang jongi ti kumta hakani kapur ni wan bangin kerpat ru na ki kemi ki kapa ki parlok parojor ki ba deru ki ba ya don lang hakani ka jela Meghalaya ki baginya sungthu ya kata ka jing jenjar jung kino hikai bat baginya wan chakmat ba kinya sno tilang baginya support ya kata ka jing dawa jungi na ka sarkar ti kumba pitep hi ba ki no hikai LP ki yo tangkat arajar kinoi kai UP kiyo kan rio kinoi kai secondary kiyo arpau bat kinoi kai high secondary kiyo arpusau bat nadu kasnam arajar kan rio hadu menta kampat don kanu ka enhancement ani kampat don kanu ka increment te kumta ngilaya dawa na ka sarkar kelale menti te ngiru ngila kujmut banginya chakmat akan ni karali bat ba minya le bet hadu banginda yo ya kata ka ka bangila dawa ka jing dawa jongi menta na ka sarkar kalong ba kan ya kata ka enhancement yingi ka ba khat pra hajar kulum na menta ki LP UP secondary par high secondary bat ka 100% ka increment manla usnam tingi dang ya up ya ka jubab nang ka sarkar ha ka ba ya dei ba kata nilai kendu biang bat u ofisar jong sarkar usa ambrus ba ngin nyebut din ba la ka sarkar kala penteri kamne kala donne kata ka draft ha kami jong sarkar bahkan penteri kami kita gijing dawa jongi ndai ha ba ngia kendu bat usa ambrus ni syam ba nak office jong sa ambrus empat don kanu kata ka proposal kepala papat sya ka sarkar lan syau menteri rang ba badipet ya ka puli putih lani syau menteri rang ba ka jela usa kontrak sangma ubade ban pet ya ka finance ti hadu menta kampat don kanu kata ka initiative na kaliang jong ka office jong isa ambros sya ka sarkar bat kumjuru ngila yo hiba nginya pensngo sya ka sarkar mar persya lingba ka media bat ngila yo iru ba I sa lakmen remboi ila ong ha ka media ba kan sadon kata ka enhancement hendai tepat lanu ti ladangi kertiang dien khendiat haus nam arajar ka khandai u menteri rang badu jong ka jela u sa konrat ki sangma ulo ong te hamadan malki ba ya kani ka kendum kendram jong ki ad hoc on sa penbit penbiang no nadu katukas nam hi hau benai November jong ka snam arajar ka khandai hendai nadu ka arajar ka khandai hadu menta empat don kata ka bangi ka jing terekam na kaliang jong ka sarkar ba kumba phi man kapor ba ki media ki shem interview ya isa lakmen remboi ni ba isa lakmen remboi yong ba ka government kadang examine te mentala laisnam kalayat te hadu katnu gen kata ka government kan examine